kasunjuk kinong sencar senong kanong thamai pelun hakasi palai kalai kendu yu mentirang ba kajala konrad ki sangma haying sa jong u bandawa wengno e kathup jong ki riulom ki badai nakaleng ka than chatai lamingi jong kari nang bakin omla shu batni lang ya ka hok jong ki riulom ki badai na megalia daka ba kenturu ya ka sokar jala bakan ya kerenru bat ka sokar pedang kenang ba onla ban penkelano ya kathup jong ki riulom shedul trai shedul kas ha ka presidential order nakaliang kasunjuk la kenturu badon kam banle kerki halo katai ke benta Habakran berkilap thai khubor hadian kaji kendu yau mentirang ba u presiden kesenjuk ba banteli nari uloong baladon kam ban penkela thamai ka presidential orders schedule try 1950 namar ba katai kathum ki download baro ki dulun ki yo ekjing thu nak sarkar asam hak tai kapon katkum ka jing ong ka jung u ki we ki jala jong ka than chtai lamingi jong kari mari yo el ka jong ka jala ki jupun sngo ya ka sarkar pedang ba kadai ban penbet no ya katai ka presidential order henry ya kani ka benta ompat le satya hamegalia dak ba kado ba ki don hadu khat nyu tili ken hun dulum Shadul try hak jala ba nari ulong ru batang kijak benri kukiru kidan pat hadu live nyo ke kenhun ne kisop try lai thu ru ba hak tai gajinya kendo nakaliang menteri rang ba ulah kular ban bisar bnia bat ban sakhot biang eki bania selok halo katai kamat jingdawa nakaliang kesenjuk hi ka kren sai ba kim kwa ba kiwe pat kirulom ki bomdei try mulok kamegalia kin yo jaka hak tai ka thup jong kirulom ka jala ka jingwan kendo ga jongi cm kadai halor jong kani ke issue ga bayadai bat ki schedule tribe ma jongkani ke jela ke jongi ba ka than lami ka ba kat kum ke presidential order 1950 ma hadin ba ngila pe bat ngila thir ban pe ye kani ki issues ni i ka bun kidan shibun ki jing e ma kidan shibun ki jing duna ki ba penduk nong yang ni ni ki ba khata yang kum ki schedule tribe jongkani ke jela kani ngin khendiat ko ma tais phangani ke presidential order of 1950 kani ka kata ya gibun ki benta hakabai dei bat ka sengshar khadar hakani ka ri lani kani ka jella ka jongi adang ye kren ka land transfer act ni kren hakabai dei bat ki trading by non tribals hakani ka jella ka jongi lani ni kren hakabai dei ki lat yo kam yo jam mo lani ka puli dang le kani ka act 1950 ka government of Meghalaya kam shim lapet lani kam shim lakmi wat hadian sau pun riu tli ki snem jong ka jing yo jela ka jongi namar ba hakani ka presidential order 1950 hakatu ko por 4 shim lakhai ka jela Meghalaya bat shim lakhai ka jela Meghalaya kani ko order la penhap long dak haka sarkar Assam ni la manong bat habaka hap haka sarkar Assam ya kani ka presidential order ka ba mot ka kentup kita ki jaj ben riu lom bala itu ha ka jela Assam ha ka tu kopor te ki ngi de we ne ki ta ki jaj ben riu ni ki tribe ki badan ha ka sarkar Assam re hadin usnam khat khandai nyo pu ar ha bangi layo ka jela kham shim la le e kani bat ka sarkar jela ha ka tu nado tu kopor la ben ong kala shulong copy paste ya ka ka ba ki ni ki schedule tribe list ki dan ha ka to kopor la pan hap ha ka jela Meghalaya dei namar kata ka daw la dang ya kren ka ya ka ak ba dei bat ka jing thiet jaka ma kum ga land transfer ak ngin shem ba ki ni ki jai ben reulum ma ki para reulum ki jongi ki yo ya ka jing mentai hang ni ka jela ka jongi te ha ka ba dei bat ki jong kani dei na kata ka daw ngi kwa ba ka sarkar kan relook ani revisit ya ka ni ka ak na bawangi pai ki wiki states ki bai dei kum ka Sikkim ka adep ban pentrekam leng ba ka ak ka jongka presidential order na ka banta ka jela Sikkim ngi pe ya ka jela Nagaland nadu usnam nyok ho kila pentrekam ba kila weng ya kita ki wei pat ki para riulum na ka list schedule tribe ban itu iki kum ki schedule tribe ha ka jela ka jongki te ngiru ha ka ni ka pon ngiwan ye itahi ban itu no tang ya ki jaj benriu ya ki schedule tribe lani ki jaj benriu lajong ki ba dei ki indigenous tribe jong kani ka jela ka jongi banyo iki jing mentoy lengba kani ka mot leng ha ka bai dei ka jaka ka puta bai dei ka yo kam yo jam albat bai dei bat ka trade sibu ne ki we ki para rulum ma ki wan hang ni ki yo iki jing mentoy henre ladang ngilej ha ka jela ka jongki yangi umsem khan bangi dei ki schedule tribe te ka phang ka bakong san ka bangi kwa bania kran ne kalong ba ki wei ki scheduled tribe kinum la ban enjoy the status of being a scheduled tribe ha kani ke jela ke jongi kumbangi ngilong ha ki wei ki jela kata kalong kapang pedeng ke bangi ni pha ya kani ke memorandum syah ke sarkar jela kani ngi la isyong kum ka sunjuk bat ngi kiladon ki reurang ba lani ki
krau perkat ki jong ke jela ke jong ni bat ki brio ki badan ke mensim ki wan rai ke ni ka phang bat ni nya selok ya selok bat ki hade me selok ni sngo bakum ke senjuk ki nong sansyar snong ma kham tam ngila man ong mangi hap kana kanong thamai pelun ni kham ya dei ba bat ni kham ya tengku ya kani ka kam ngatrai bani ki wi ki senjuk jong hap ki badan ha kani ka soslo dei na kata kada wangi i kalong ka jengdu nong ya ki brio ki jong ni la ne ki para do prasnam ki jong ni i ki jeng mi ha ka bai dei bat ka khai ka pateng ke jong ki bakim dan kam man yo ya kita ka ma ka trading license ma te ka penduk lat ya ki jai dunia ni wat ha ka du ka jaka puta ma ka jing thiet jaka puta jong ki sulong hadu menta babun hi ki jaka ka long bang dei baki don ki dor bar sunong ki bele kum no ban perking ringim dan ka an tangi kwa banwan ra no ka an ka bathum mai ka ban weng no ya kita ma banum yo jum to ing pilada piat kat kum ka list ka ba don hang ni hapo ka state ke jong ni don kumba khatnyau tu ligi tribe bat ka wei ka tribe kuki ka don hadu lai phnyau tu ligi sub tribe ke be yo ke jing man toy hakani ke jala ke jong lai phnyau tu li nai lai phnyau tu chief minister mentat ulah pediang la da ke jing kemen hi jing sultanat ye ni bat ulah kularo ba hadin bala dep yu ni unsa khat pengen ya keren halot ni kapang kalau bisa bila suka negara itu. Hoi. Unsa yo benin bisyar benia ikan ni bat hadin nang ta unsa hot bat ini ban. Kalau hak jing start ke government henrei kat kum ke jing tip ke jing kham tam ni keren nak benta kan kasi jing tia tang ni dan tangkat tai. Ni don khun riam penaru bhoi war lengam lani ni ong ki kasi jing tia. Tingi kwa mot nakapat ke jing gade kata. Tin reh ka bai dei bat ka Garo Hills ni i ke jing start jong chief minister ke dei tang ki jai ban reu Garo ne bat ki wei pat ki ba ki kilak bang so nak kalih